Ei khublei ïa phi ki para driver truck. Kane ka jingpyntip sha phi, nga kum u president jong ka Truck Driver Association, ka GTDA, wat ong pynman ngi ïa ka general meeting haitai ha Ialong Toll Gate ha ka 30 tarik jong une u bnai 9, 2024. Ka wan i por 10 baje i step. Te u kyrpad ïa phi ki para driver wow ïa wan phi ha kata ka meeting jong i khlem pep. Te wa em lang phi wa i ïa u man ki kam u lai bait lai rynti. Nga ka General Secretary ryngkat bad u President, ka mada sñiaw phi kitu ki tarik wa da pynsñiaw u President sha phi wa ïa wan chet rem sha kane ka general meeting jong i neibhah wa i jingthmu jong kane ka general meeting hi toh u ïa pynku, u ïa tynrong i ïa ki para driver neibhah da ïoh i shibun ki jingeh jong ki para driver jong i hei jingïatoh ha surok lane hei thaw pynhap lane hei thaw lut. Te kam na chibynta i da lai luti, da thuh i ki lad ki luti kamon u pret luti da lai limih cha wah chaneiñ u li thuh ki kot ki sla. Ïoh u ïoh u pyntylun ïa ki kam chakhmat. Sñiawbha ïa wan chet rem sha kane ka meeting khnang u ïoh phi chibun i jingpynsñiaw i jingïatoh wa kane ka general meeting thmu ko. Te neiliang jong nga ka General Secretary khana phi kjek i jingïatoh wa kane ka association ju sñiaw wa chibun em ki paralok driver. Nga leh kam da tip phi nga jan nga leh driver wa da lai kylleiñ kylleiñ toh kam wa da dang kini ki lain chini la. Da ju sñiaw i jingeh jong ki driver bun jait ju chem ki luti. Neibhah i leh i ki driver kata i man i kam ki masieh ki wa kum em chari, mem nongpeit, mem nongïoh, te ïoh chem jingeh u ïarap dei doh jong nga samen. Thoh na i ki lad luti kam da tip ba ju em kane ka association ma ha ki por wa da dep shadien. Thoh i ki lad luti ryngkat wa nga u president plus ki katto katne ki member ki wa ïa kreh lang i chirup. Thoh i ki lad luti kamon ïoh pynlai bait, pynlai rynti ïa kane ka association neibhah. Ei khublei la ïa kita ki wa da dep form dep seng ïa ka, dei jingsñiawthuh hi lang i chirup, dei wa mih ki ka pynlai luti, ei kti noh ki ka chi i, katu nini chakhmat, dei wa kreh lang phi doh i la sñiawthuh mih ka, kamon kamon lai doh para member i, dei jingsñiaw kti lang jong phi ki para driver, ïoh phi la ïoh jingkyrchan phi, i la ïoh jingkyrchan ine phi, dei wa kreh lang i chirup chirup. Khnang wa kane ka association jong i u man ku jop, khnang ïoh i te jingïarap i wa skhem i wa kylluid kam wa ju man jan doh ki para driver, nto ki im nang doh i phi Meghalaya ki wa da lai kylleiñ kylleiñ ki thaw ki state ma. Da ju ïoh phi ki seng jong ki driver truck sha ki tawan ki state kamon kreh kam ko i hapoh Meghalaya im em i. Tang wa doh ini hi nga kyrpad ïa phi ki driver, ki para driver truck waroh dei mynsiem wa sñiaw rit ïa phi sñiawbha ïa wan chirhem ïa u ap ïa u sñiaw phi ïa wan i thmu jong kane ka association jong i neibynta u leh bha ïa para driver. Doh ita don hi khublei chibun.